khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, Mawryngkneng Circle, hynnin ka miet ka 1 tarik Nailur 2025, ka la ïoh ban bat ïa ki bar jylla kiba mut ban wan trei bylla hapoh ka jylla, kibym biang ïa ki kot ki sla. Ka seng ka la pyntip ba katba ki dang pynlong ka jingtalasi kumno ban teh lakam ïa ka shongsuk shongsaiñ hapoh shnong ryngkat ka seng samla shnong, ki la lap ïa saw ngut ki bar jylla kiba wan rung hapoh ka jylla kiba hiar na kawei ka trok. Haba ka seng ka la tohkit ïa ki, ki la ïathuh ba ki wan na ka jylla Assam, hynrei ka seng kam shaniah namar ba kim biang ïa ki kot ki sla ban pynshisha ki dei naei. Na ka liang ka seng ka la aiti noh ïa kine ki bar jylla sha ki pulit ba kin tohkit ïa ki. Na ka liang ka seng ka la kyntu ïa ki bor ba dei peit ïa ka tnat labour ba ki dei ban shim khia ba haba ki khot bylla ïa kiba nabar ki dei ban pynbiang ïa ki kot ki sla, khnang ban pynduna ka jingrung kyrthep kiba nabar hapoh ka jylla. Kumjuh ruh ki la kyrpad ïa ki nongñiah kali ba ki dei ban peit pyrman bha ïa ka jingthep jong ki ïa ki passenger kiba dei nabar, bad maham ruh ba lada ka seng ka lap kan sa leh da kaba tyngeh. आज तो बना दिया ना तुमको, ये आज बना दिया है। और उस टाइम में आपको 900 रुपया दिया ना, अभी तो इधर पुलिस पकड़ा है। इधर क्या नाम लिखा है? माजम। माजम अली। माजम, माजम अली। আজকে বানায় দিছে, কাঠ লাগান, কাঠ তো নাই, মানে রেডি দিছে। क्या है जो? ये तो जो बना दिया है वो मालिक। मालिक? हाँ, जो ये क्या नाम है ये? हेलो। क्या नाम है ये? ये नाम इधर तो लिखा हुआ कि हेलो। इधर में तो लिखा लेबर के पास में तो। हाँ, बोलो। Kaba nyngkong ngi pynpaw ka jingsngewnguh mo ïa U Blei Trai Kynrad ba la ïadon ryngkat bad i. Te katkum ka jingjia kaba jia mynta ka janmiet ha kaba katba ngi dang patrolling mynta jong ka kumno ban teh lakam ïa ka jingshongsuk shongsaiñ hapoh shnong, pdeng ka jingïalam jong ka seng samla, kyndit ryngkat bad ka HNYF. Hynrei kyndit ngi ïohi ba ki don shi kynhun ki briew kiba nabar, ki bar jylla kiba nabar, kiba thmu ban wan suh, wan rung sha kane ka jylla jong ngi. Ha kaba ngi shem bad ngi lap ban ïohi ba ki hiar napoh trok. Bad ngi khlem lap shuh ban ïoh bat ïa ka kali. Kaba kyndit bad kaba pynlyngngoh ka long ba kumno ka jingrung jong ki ba kine ki thuh ba ki dei napoh Assam. Hynrei ngim lah ban shaniah haba ngi pan ïa ki kot ki sla jong ki, kim don ka kot ka sla kaba biang. Te kumta kaba sngew pynlyngngoh ïa ngi ba ngim lah ban shaniah haba ïadei bad ka jingwan jong kine. Te na ka liang jong ngi ngi la phah ïa kine shapoh ka police department ba kan shim ïa ka bynta ka jong ka. Ka khublei ïa ka police department ruh kaba la shim khia bad lehse ïa kine ngin sa ïoh ban pynphai noh lashai mynstep. Ba mynta ka miet ngi dang ïeh thanat. Hynrei ka jingkyntu jong ngi ka long ba ïa kiba dei peit ïa ki labour department ba kin dei ban khmih bniah bha kumno haba kaba pynsngew ka long ba kumno mynne ki dang apply, mynta ki la ïoh ban wan, ki la ïoh ban rung, ba ïoh ban trei. Te ngi sngew diaw ka mynsiem namar ba kane ka jylla jong ngi kam dei ka jaka ba ki briew kiba nabar kin ïoh ban rung kyrthlep. Kam dei ka jaka ka jylla kaba ngi lah ban ong ba kan long kum ka jaka bret ñiut. Ngi kyntu ïa ka labour department ba kan shim khia bad ban check bha haba ïadei bad kine ki jingrung kyrthlep jong kine ki briew kiba nabar. Lehse ngim tip, ïoh ki dei kiba na sha na Bangla ruh ngim lah ban tip namar ka kot kaba thikna ka jong ki kim don. Don tang uwei ba don ïa ka kot kaba thikna, hynrei kine lai ngut kumba ki don saw ngut, ki lai ngut ki dei ki bym pat biang ka kot ka sla, hynrei tang uwei dei ba la biang ka kot ka sla. Kumta na ka liang jong ka seng HNYF kumjuh ruh ka seng samla shnong ngi nang pyrkhing shuh shuh kumno ban teh lakam ha ba dei bad kane ka jingwan rung kyrthep jong ki mynder hapoh shnong. Lehse ka jingpoi jong ki hapoh shnong Mawryngkneng, lada ngi lah ban teh lakam ïa ki, kim ïoh lad shuh ban leit pat sha kiwei kiwei ki bynta, lehse kum sha ki lain Shillong, lane sha kiwei kiwei pat ki bynta kiba hap hapoh jong ka East Khasi Hills lane Jaintia Hills. Kumba ka jinglah ban jong ngi ban talsi, ngi kyntu, ngi kyrpad ruh ïa ki nongñiah kali, lehse naduh ki driver truck, bad ngi ai ruh ka jingmaham ba kim dei ban shu kit pathar ïa ki briew khlem kano kano ka jingtip. Kumta ngi kyrpad ruh ïa ki kali tourist ruh kumjuh ba kin da sngewbha ban da peit pyrman bha ha ba dei bad ka jingthep jong ki ïa kine ki passenger. Khamtam hi ba dei bad ki driver truck ngi lehse ngi ïoh, kumba ngi ïohi mynne ba ka dei ka jingpynhap jong ki driver truck. Te kumta kyrpad bad nga maham ïa ki driver truck ba kim dei ban kit ïa kum kine ki briew kiba nabar, namar phim tip kaei ka jingthmu jong ki kiba ki don, kat kane ka jingsniew kaba don hapoh ka jylla jong ngi mynta, ka jingsniew kaba jia ha man la ki shnong ki thaw. Te kumta phi dei ban phikir bad lehse na ka liang jong ka seng ngi phah ïa kane ka jingmaham sha phi ruh kumjuh, ba lada ngi lap ba nangne shakhmat ba phin dang leh ïa kane ka kam, leh da kaba tyngeh ha ba dei bad ka jingkit jong phi ïa kine ki briew.